Jingpule na kashiti paningkong uyo onis bakun kalandong kapasan kadukot katsaw hado arpuay. Ngidon kane kajing smush ngayon hao Blei. Paladang ipan kadkum kamon juu unsha skor yangi pat namar ngitip pa usha skor yangi kad kaba ngipan ngitip pa ngilayo ya kijingker pat chongi na u. Lada uno uyo I pau para juu ule kapong pamyap to unshudwai bad Blei un ai jing im ya unong pong. Kane kadai na kabenta kito ki bale kapok pamyam don ru kapok payam ngan ong bapidei banduai na kabenta kata kakampam dei baro kalong kapok Henry ong baro kapok kalong kabayalam sya kajingyam. Ngitip bagi khun jong Blei kim le pom na mar ukhun Blei usumar yaki ban ubam man umkta yaki. Ngitip ba ngilong ki jong Blei kad ba kaperthai baro kawai kadon ha kabor jong ubam man. Ngitip ru ba ukhun Blei ulawan badula ai kajing shimpang ban ithu ya Blei beshisha. Ngilong ha Blei namar ngilong ha ukhun juu Jesu Christ une ulong Blei beshisha ban kajing im bom chukon ko khun ba iet bench ngai bak yalade na ki Blei thau ka ktien jong utrai kasam shispa sapo khandai kar khod iwei hadu andriu bat khandai alleluia dur wai kajing wai bat mai ha utrai do ya ro ya u ha kajing ya lang ki bangen do Israel unshat kemen halau unong thau do ki khun uziyon kin le kemen hau usiem jongki do kin ya ro ya ka kerteng jongu da kapashat do kin tem hau da kaksing pat kadui tara na bau try u I je la ki briu u ken tiu buram ye ki batlot da ka jingjong do ki riu ngen kin ken hoi risa ha ka buram kindem krup ban buram ya Blei kajing ya ro ha kirmiang shentur bad ha kakti ka white lam alyang sirti ban pendep ya karai balatho brsha yaki kani ka wan lam ka buram ha ki riu ngen jungu alleluia ka gospel katkum uyo anes bukhut lenong balai kadukhat arpo ar hadu life ho hadin kane u Jesu bad ke senran juu kila lecha ri chudia ula sa ringkat bat ki hangka katto kat nipor bad ula pen baptist uyo anes ru ula pen baptist ha enon om da chngai na salim na mar bapahu ka hangka ki brew kila ya lecha u bad ula pen baptist yaki ya uyo anes om pat set patok Kato kat ningot ki senran uyo anes kilas dang panisan pat uwei uju shaphang kajing pan khun kumta kila lecha uyo anes bad kila ong hau ko nong hikai phi ken mau yaw to ubriu ubaladon ringkat pat phi shiliang ka Jordan ya uba philasaki une menta uben baptist pat man la ubriu uya lecha uyo anes ulapai ktien ubriu umla banyo ru lemda Blei u ai hau maphi hi philong kisaki bangala ong nga ngam dei u Chris Henry lapha ya nga hashwa juu uta ubadon ya kanong let kurim dei unong let kurim ulok chong unong let kurim ushu yeng bad usha skor bad usngok men haba uyo sngo ya kasur jong unong let kurim hakani ko rukob ngadap shonda ka jinkmen mau udei banang raw ngapan banang rin ka gospel jong utrai